Hadin bun tali kisnam nadu balasang ya ka school St Mary's hakasnong mawed kabre kawe ni kisnong kibarang sadin ba hakatan jong ka West Kasip district hakani kisngi kibaradap katay ka slampuli klayo ban lumlang ya kina school kibala pas na kanika school bar kumjuru kibana ya pitang ya kajing puli hadu kini kisngi kibamenta bar kumjuru ya kini kai kibarem bar kumjuru kini kai kibamenta ya kabala tiap kum ka alumni gathering katay kisngi layo ruban pli pat ba biang sasisian ya kajing school kabarem kabamenta lapan kla kum ka primary school. Ka St. Mary School po mau ed ka di ka school ka belaseng hakasnem siajar kena sepak kendai puar lama ka kanhun yang Sister Helen ibla bam kwa hadwar ublay. Pat menta kaladon ka ying paka ka bahia bat ka babit ka babyang hadu ka kelas 10. Kani ka school ka belapan meto shimut e yikin snong jo ka te ka than. Pat kala sairu bun kiso ki bathiang ki basyam. Kata kan thup arngot kinong ya an khat nyongot ki sipai bat ki pulit lai phongot ai kini hikai kuntupru ye ki baikai hage school sarkar nang ta ye ki nurse komjuru ki bri ki batrai kom ki missionary nang ta lap miru ye ki babon ki bri ki batrai hakita sarkar ba pher ukong sana bakran hakan de kasngi ulapan kan mau ye ki khana school ba ulong kumni kumolong mentaru de namar ki no hikai ong ru de ban pha shakat tanrai kumolong u biscuit u bami ne ka tanrai re upar bat uyar keleng kumolong ki khana school kibala trei ya ki kam ki ba pher bat yar keleng lembak ka jing tom jo ki nei kai school jong kani tang ban ngai thu ye phi ka jing siu i jong ngai ka school long ba ki de ki kur ki chat ki jong ngai ki dan chini kani ka school ka bu he pen san ki kur ki chat ki jong ngai kani ka school ka bu penyalam ki pa ki jong ngai bakin he te po so nong stoi ngadon nga he na san te nong stoi henre ngai thu ye phi ka connection ki jong ngai dan chini kat ko bang nasnyo bang alay hakani ka vi india ko bang don nge thu pi kat su bang alay nge thu ikiba hoy nga he nga sa dalom tikum tu tming biskot nga la ban so pan khana nga la ban so ya surok tam bok tu rai jong ma te don chini ke ei ko bang mo ban ong pi ko ki parang jong na habang wan hang ne kam de ko wan ke jis ko sarong nge thu pi nga su kunyu no bang ma yo i ki no hikai jong ma jong ngam ngadan kino hikai ki chonga ki hikai ngam chura tambang ngai thu phi kade kamram pu chong phi babin ai ka burom ko kini kasi phi bi oshu banai burom sa shi sin pa ma kini kino hikai ku mo ong mun chura ka ba tang ka bai ke ki bio ho nyar ngalam teng ku mo hikai ngai thu phi kwa ban express ye ke ka mga experience ku mo hikai ngam mo hikai te ya ke du i fada chong phi bani abang ke du ingong ngasu ku ben ngai phi asin ngalong ngalawan teng kini mishwa Allah kamdai bangayak ni ngadai pun bedus ba ya thu ipi ngadai pun bedu ngadai nong belas ni ya thu ipi ngawan ti surok ya di school ku jongpi kata ya surok hapor bi ong hapor kadang roy di school jongpi ngawan ti surok ya kata kajaka ya sa sini ku balai te yo kawan kaler kit ya kajaka sa jongi tani apti ka bos kata ya jing experience jong aku nong belas ni ngawan hang ne nge thu pigari ku munong amasi ngayat na nong stoin siya do shimi than ku jompi ngayat ka kaja nga sharai masi ku basis pa arpos pa santuni ngadai ru nong ra hoy phisini pia pu do yong nga pa de pu ti nga thu ngayo ikwa te ni mai pa hang te nong stoin ku balai pu so po ni te ta ka de experience jonga te ke ei ku pa ki hinoi ka hikai nga thu pi hoy nga he nga san nga ji ku tambat ni ki sok liang yo kini training ba ai nei pan miswa bakat semangale ladang ati nang kam ka mga iro tambat kini training ba ladang ai nei pa kim suja ke ai jimut kebut ban ong ye people po ki para ki jonga ba lepas nang ni na po St. Mary's pai sini no hikai jo pi ngang de no hikai ki bala no ka bet na thia chi thia ngai tu pi ku siu sin sa shi sin ye pi kini kino hikai kan sawan ka pore ki bisa syong thai ni kan sawan ka pore ki bakin don pring ki pang ji sto renga tu ye pi ki bala pass out nang ni ko ba ya tu meni ki lomba ki labun ki batri kam sokan ki babun ki le dei no hikai anda ka por mission ki jenjang kire kamran ki chompi dengan tek kan sigo kini kino hikai chompi nama kalawai ki chompi pipoi ko mo pipoi ta na kim dei kini ki babun Sure.
Nak kena cingkir parat jongga. Anda makira syai kia jingpang. Kena kamram jong tika mengenai. Let's go together. Get together, ta? Let's go together. Kena kamram jong pi belai pet ni kena kai. Belum bahu. I could lay di kai jong pi mencuba. Baka dengan kai jong pi mencuba. Kapan long ini pemerintah. Haba pet syek benar. Ngay thu pi haba kawan ni, syua bukan wan ni. Ngatip pakat sa penlong ini. Ngamla kena jauh mat. Abang pet yang jauh kedong katan. Aku pun mana pulih kelas 5 kelas 6 ni sonong setengah kenal kadang kedong katan dan pun pada belasatkan. Gajik pang penhir kadang pun. Kibam tahu dulu kadang. Alej isnong jeng mei juga. Kibam tahu dulu kadang. Batal usia. Ngalej nanti nanong setengah gimana ayo kau. But kadang experience kita nga bangadon sonong setengah. Baka baca ini isnong kur kejat kita nga. Kadang ketendai kita nga. But habaki he kisah nang ni kita nanti sonong setengah itu nah. Bang hoit ngalah he nasan nanti. But mengayo di para kita nga kiabut sembilan yang akan sigau sarong. Makini rutimi nanti dekat ke Jepang.